Em, ma nga lei nga shad ym dei re ba nga shad ban compete mo. Nga shad namar nga sngewtynnat. Sngew kamtu sngewbha nga. To wa sngewbha nga i sur te iwi la arti ba ma to wa buh ki buh competition ki te man poi itu i application. Man lyngba itu i Chwa Syiemlieh section te ning lyngba itu te ïoh ite application te payo te ong ki ïoh wa ar phi. Ni te ong ki kam te te accept ki te i message ïong ki. Mane de accept ni tu te text ïoh ni u ma nong. Ïoh nga ïoh mynta por ba poi kito ki message jong phi te nga poi 1,90,000. Mynta te nga la cross 2 lak tam. Te phin leit sha por ba mih ne film Tyngkai? Da lai hi nong. Te ka 9 tarik u lai te kat ki wa kwah pait te lai te ini film jan best bha mo. Lyngba i sur le da sngewbang nong. Film Pathan te da tip chwa hi. Te kano te baje phin leit? Kano baje nga te lai 2 baje kamtu. Kano ngut phin leit? Lai, pyua ka pdiang hun nga te kani ka diah le jan da u lai, diah khatduh te wa tu, khon se tu khon le tu dang khian tu le da u lai jan. Tu sah shnong em? Tu sah sha shnong.